trust and obey the Bible. Bible. The Bible. Yes, that's the book for me. I stand alone on the word of God. The Bible. Bible. The Bible. Yes, that's the book for me. I read and pray, trust and obey the Bible. Bible. The Bible. The Bible. The Bible. Bible. Cái bao nhiêu sự du lịch cả bao đồng đơn hạt lạp thầy. Bang. Du lịch yêu bang. Si penjam ya kiba. Oh, penjam penkia ya kiba bang. Ndai tu penjam penkia ya bang ya kiba ya pu penem nang ta. Uju hikai ru ulet na ka we ke jaka, sa ka we ke jaka ban yo ban hikai. Ini em. Pikin mau nem ka we atau ai nga ka we ke hikai ka ba. Pikin mau na ka hikai jong Jisu. Ka bang ada ban hikai. Sebun ni pala. Okey, belong gi basbun nang ta. Ban e de ki basyun. Oh, ban e ki ban basyun. Kidi tang artli na ki hikai babun bha ba Jisu u ai. Te ni jupan kam ni empan. Pi kongu ni em ne pare kani ka hikai. Pi ju ie ni mi palok jong pi. Okay, very good. Pi pa pi julong nem basbun. Okay, very good. Dia kemuk ngidei belong kiba i bagi basun ngidei kemut hang ni bangidei belong kiba kok ngu iya ka jing hikai ke jong u Jisu u kenmen bat udan kata ka jingai bangidei ban kok ngu ya ki hikai jong u te imeiru haba hikai ikwa ingi ban le kamno ban kok ngu dei nem ne ilo kumno lo kok ngu Ikimen, dini bagi kongu ika jikai jung i. Te komjuru ublay ukmen ladangi kongu. Ma ukmi nanti nangi bangin kongu. Uang kumno. To wa kani uang lada ngilong kiba kongu kti jung u. Ma ngilong kum ubreu batau ya kayeng hau mau siang hoi. To ke baja kayeng badan mau siang. Rồi, nhà thao hai cái giềng mà. Rồi. Tại giềng này em đã skem em cái giềng. Ok, cái mình đã skem hả. Mà beriu sini cái giềng, basta thao cái giềng skem. Thì cái baja. Còn bao slap pulaham, bat ka kala selai, nang tadi bertat rula. Riu. Ini em. Oh, dia kala selai. Kelan em ublay Jisu wong kumno kibreu bestan kidai kita kibayu asngoi ke jikai jong u bat ki bakok ngu upolisriem ru ke ubreu bathau ya ka yeng halo mau siang bat lada wan ke eru ada wan uslap ke yong ru kam kelan dei nem hendrai ubreu babe pan mo kamu tahu ubreu uba yo asngoi ke jikai jong Jisu hendrai pendan kam kongu ya kata kecil kaya Jisu udah persi mbak beliau batau ya kayi halo jung ya oh itu ni pendap siap bang tu mah ya peskem ha ya kani kayi yang ru to ha duk bakan da yang bah to las kem ni em to dia kai bajang ni ru oh slap pula hap din em ka kala dam oh ka kala dam nanti kan pertat ular riau din em kal bejur kai beja tu kok kayeng kai beja kalau mana kayeng lakelan kam skem dia ka jing em ka jong ngiru ada ngim kongu ya ka jika jong Jisu mo sibun ba ki ikin wana ka jim jungi ngilaban kelan no hindai larang ngibut bat kongu pa ga jika jong Jisu ngilaban yang scam ma kilaban wan sibun ba ki ke jim jingi kijing kijinja kinu kilaban wan hindai larang kongu pan ngin yang scam te Jisu ruang kumno ya uni ba kongu ulong bre ba kumno basta ba kumno oh uni pa ulong bre ba kumno
Oh, ubre baka ungu ketien jobre ulang bestan, ubre ubam ka ungu pak ya keci kai ke jong ulang uba bi. Te pikwa ban long kibre bakom dua. Bestat. Pipan? Bestat. Okey, kini baru arngut pikwa ban long kibre bestan. Te pipan? Pikwa ne ban long kibre bestan. Ken mau ban long kibre bestan mdei tang bayo A+, bayo A++, bayo excellent. Henry how blai kibre bestan kide ki baka ungu. Ya kai? Oh, very good. Kila abar kini kiba kongu ya kecih kai jong jisu. Tabut na dian jong kan? Jakom. Denong ke baningkong. Kuat ke puar. Tolong pi kinong le ya kaktien. Om tang kinong sngow. Da ke syukur no. Ya ladihi. Tong kwai pi ru baro pinya penbut biang sa sisien ya kani ko ong kumdu kani ban long kinong le om tangki nong sngow. Tabut biang din jonga. Tu long pi kinong le ya kaktin. Om tangki nong sngow. Da ka syukur no. Ya ladihi. Okey, tengah kermen pi baru ki belajar skor ya tin ni ka jikai ni kasni pin ken mau. Ongiyo ka jikai man la katayo sibun hadai ni em. Tengi dan kam ban ko ngu mdei ta man syu sngow man syu ngap ya ka jikai. Kenang bangin long ki kena ki ba? Start. Hot. Hasyoban wai kan ni ka syakri ko menta. Tengah kuai pi pin pulih lendet ya katukar kat Bible malai. Pan kuai pi ru pin le ya kan ni. Pi. Okey, hang ni dan sepau teli ki kentie balak buri ngalai ki answer hang ni mal akan pensuk shui pi tang ba ka ba e pa pi di penwat hang ni. Ki dan besdang da pin yang na try ma ki dan pin kiang de ni satai ki dan nang ni shani kalyang. Te ngan pen i bhai pi menta pat pila ban le. Okey to. Te menta pan haswa bangin ya poi sya ka jing duai ban nuai atan tengini si menta lang sya ka we ge jiruai te pikir mana te jiruai ke boong uslap ulahap ma bar ka kaladam pikir mau em. Okey to nginya khot de ka prestim ban ya lami ni jiruai nga kwa ya pilang baro ma ki pet pinerwai ban penken mau ya kan ka jikai ba dia kata pan ikong arwa lang insa ker ku penwai in basa duai ker pangru na kam ta jong pi. Kaying kurios tat kaying scam. Real bit utau ya kaying halor musyang. Real bit utau ya kaying halor musyang. Real bit utau ya kaying halor musyang.
But uslap kulawan ha. Uslap kulaha bat ka galadap. Uslap kulaha bat ka galadap. Uslap kulaha bat ka galadap. Bat ka ying uriu bit kelon kram. Tung ni dua. Try si sin pak nyuan jan jong mi ka po ngom tang ai ngot try ka jin ron ka jong mi ka ba mi mem chun ino try ni we pi we ko pa ba ko don ya ka bangila si sin try ka ba ni yo smo we ka tien ka jong mi jing kai na ka Sunday school try bi ai ngot you making try ka jin ka khu jong mi ka ba mi na ka khu ka jing ka jong ni we pi we ba mi na ri na sumari ni kat hadu ka ni ka po try bi ino kan try nam ta jong ni we pi we ka ba mi try mi na ye ri mi na ye sumar mi na ye don lang kat le ba ni we pi we ka pa ko do ba kum jo try bi don lang kat nam ta kini khon ki baret ki jongi kum jo try ki bio snow ki ni ki jing kai na ktien ka jong mi ya ka ba ki try ngi baro try ngin long ki ba smart ban puri ka ktien ka jong mi ki ba sha score ka ktien ka jong mi ba ki ba ko ngo ka ktien ka jong mi ko pa bi ba try ba ngin long kum jo try ki ta ki nong le ya ka kat kum ka jing tho ka jong mi kat kum ka jing kai na ktien ka jong mi ngin long try ki sa ki ngin long try ki khon ki jong mi ki ba mi try men nyala mi ki jing im ka jong ni na ko ka por cha ko wi pat ka por ku khu try yang we we ki bas ngap ka khubor ba kum jo try bi bangin long try kita ki nong le ka nam ta ka kerteng ka jong mi ka burom ka jing ni a shmi na dum ta sti bam ju kon amen.